Ka Dorbar Shnong Khanduli bad ki nongshong shnong jong ka kim shym la thang dusmon kano kano ka ïing trep ïing skum jongno jongno haduh mynta bad ki bor ka aiñ ki dei ban pynlong ïa ka jingtohkit kaba bniah bha ban lap mano ba la thang ïa ki ïing trep ïing skum ha kine ki khyndiat sngi. Kane ka long ka jingpynshai halor ki jingkynnoh ba la mih na ki Karbi ba ki nong Khanduli ki la thang ïa ki ïing trep ha ki lyngkha ha kine ki khyndiat sngi. U Assistant Waheh Shnong Khanduli u K Bina u la ong, ka jinghuri hura ha Khanduli ka mih na ka daw ba ka Karbi Anglong Autonomous Council, KAAC, ka wan sieh checkpoint hapoh u pud u ang jong ka Dorbar Shnong Khanduli khlem ka jingtip bad ïoh jingbit na ka Dorbar Shnong. Ka Dorbar Shnong Khanduli ka ujor tang ïa ka jingwan sieh checkpoint ka KAAC, hynrei mih pynban shibun ki jingkynnoh pyrshah ïa ki nong Khanduli da ki nong Karbi. U la pynshai ba ka shnong Lengkreng ka jngai bha na ka shnong Khanduli bad ka shim por kumba 3 kynta ïa ki nong Khanduli ban poi sha kata ka shnong, bad kumba long mynta wat tang ban leit rep leit riang ruh ki nong Khanduli kim ïoh lad namar ba la shah khang ha ki nong Karbi. Te ha kano ka dur ki nong Karbi ki kynnoh ba ki dei ki nong Khanduli ba thang ïa kata ka ïing ha Lengkreng. To ha kane ka por i kam ki nongshong shnong jong ka shnong Khanduli pynbna bad pyntip sha phi ki paidbah baroh, khamtam kamjuh sha ki lok Karbi leh, wa ka jingshah kynnoh ka jingshah kynthoh na ka liang ka shnong Khanduli sngew ko jur haduh katte katte. Khamtam eh na ka liang ki lok Karbi, ko da kynnoh ko da kynthoh bad u i toh ki Khanduli ki wa leh beiñ, ki wa leh thombor, bad ki wa leh shibun ki jait na ka bynta ki lok Karbi. Hynrei i hini u ong i di wa chi, wa im chem leh i won i won. Mih ka huri hura na ka daw ka wa ka Karbi Anglong hi man ka wan seh ka ïa kane ka checkpoint hapoh ka area chnong yong i, khlem ka jingtip, khlem ka jingbit. Kamte tang na kate ka daw i object i na kate he ka bynta. Hynrei mih shibun kite ki jing object na ka jingpharep na ka bynta yong i. Bad da ïoh ïoh phi phi waroh ka jingjia hini Khanduli man ka bun jait. Naduh ka jingthang ïa ki trep ki skum na dong cha dong. Hynrei waroh ka jingkynnoh toh wa toh wa leh ki Khanduli. I ki Khanduli ka mon u leh ïa wa ki trep ki skum toh ki yong i. Ka hali ka bynthor toh ki yong i. Hynrei katkam wa da ïoh phi katni, wa i kam ki nongshong shnong yong Khanduli, wat u leh li rep li khih lem ïoh i. Wa ki lok Karbi khang ki i wa em hoi li rep li khih. Kamte i kam ki nongshong shnong pynpaw ïa ki jingsngewsih. Ha o pyrchang i wa ki leh leh ki kamni i leh pyrchang wa u ïa khang tang ïa kate ka lai ka wan. Ïa kate ka leh sih ka wan ka wan na ka liang ka chnong Khanduli em jingthmu i wan wan. Hynrei waroh ki jingjia ki wa hap hapoh kini ki chnong Karbi ki marjan yong i, man ka jingshah kynnoh wa toh ki Khanduli bad wa leh. I nangne step dang ïoh khubor wa em nin ka jingjia ka wa ong ki ing ki yung ki lok Karbi ha ka chnong Nongkreng. Kamte nga kam assistant heh chnong da phone cha kini ki lok Karbi ku em ha ka chnong Nongkreng, wa ong lada phi chem phi, wat pynsakhiat wa toh u Khanduli wa wan thang ïa kani ka yung ka sem ka yong phi, sngewbha u e jingtip phi i, i kular wa wan wan u te u Khanduli wa leh kai te, wa pynshitom bad u kem i u. Hynrei lada phim chem phi jingsakhiat wa kynnoh kulmar phi i kamte i leh sngewtynnat i. Kate toh ka waroh kate ka jing ki wan ki wan ki wa leh sih chapoh chnong Karbi na ka liang ka chnong Khanduli da rai ka wam hoi u leh i wan wan. Toh u em ka jingïasngewthuh wam hoi u em ka jingkulmar ka ji ka ji. Te ïa kini waroh i ong i phi toh tang ka jingshah kynnoh beiñ, tang ka jingshah leh beiñ, kamte man pait phi ki lok ki jor, bad khamtam eh pyrkhat phi ki lok Karbi leh, wam toh u kynnoh kulmar phi khlem da chem ïa ka jingsakhiat. Kate toh i kwah i pynbna. Te na bynta kani ka chnong Nongkreng, toh kani ka chnong Nongkreng toh kwah ïa jngai bha wa ka Khanduli ni bha. Na Khanduli te chnong Nongkreng em kam wa le kynta lai. Te kat kamte man ha ka wan ka dur wa te ka mon wa ki lok Karbi wa dang kynnoh ki wa toh ki Khanduli wa thang. Ni bha lem em di kam wa em kam bha u lai te kate ka thaw toh ni bha toh ka thaw ka jngai. Man i ki nong Khanduli ym rap poi te kate ka thaw. Kate kwah i man pyrkhat. U Waheh Shnong Khanduli u Yoshida Nongspung u la pynshai ba na ka thaiñ Artiang Sanphaw, Langkyrja, Mynkoiram, Rymphum bad Lyngkreng um ju don kano kano ka jingïakajia jingkynad hynrei ka don tang ka jingïeit kylliang iwei ïa iwei. To na liang jong ngi kum ka shnong Khanduli, haba ïadei bad kam khamtam ha kata ka area side nangtei na Artiang Sanphaw, Langkyrja, Khliehmawlong, Mogaram, Rymphum, Artiang, kita ki side na liang jong ngi ngim ju ïa khajia ïa kita ki, ngim ju ïa khajia, ngim ju ïa khajia na kata ka liang. Namar ngi don tang ka jingïaieit iwei iwei na kita ki nongshong shnong. Hynrei ka don ka jingkhajia beit man la ki por ka dei tang kine ki shnong Myni bad Umpawiang. Namar ngi khajia ruh ïa kine ki jaka, namar ba tang kine ki shnong Umpawiang, Myni, namar ba kim ailad ïa ki briew jong ngi ba kin leit trei lyngkha hali sha kita ki jaka kiba don sha ki shnong ki thaw jong ngi ki Umpawiang bad Myni. Ha kata ka nongrim na liang jong ngi kum ka shnong Khanduli ngi pynshai khamtam ïa kita ki paralok kiba don nangta na area Artiang Sanphaw, Mogaram, Langkyrja, Khliehmawlong, Lyngkreng bad kumta Rymphum ter ter. Kita ki jaka kiba ki briew nangta ki jaka ngim ju ïa khajia barabor, ngim ju ïa khajia namar ngi dap tang ka jingïeit iwei iwei. Ngi pynshai ruh ba kita ki nongshong shnong na kata ka area kin ïohi ïa kane ka jingpyntip jong liang ka shnong ba kita ki area kim dei ban sheptieng namar ngim don jingïakhajia bad ki. Hynrei ka jingkhajia bad ki wan tang hangne ha Umpawiang bad Myni. Namar ba ngi don khajia ruh namar ba kim ailad ïa ki briew jong ka Khanduli ba kin leit trei lyngkha hali ha kita ki jaka. Na kata ka daw ka mih kane ka jinghiura haduh katne. Ngi pynshai ïa phi ki paidbah na katei ka side nangtei liang Mogaram baroh ba kin tip, ba kin ïohi ïa kane ka jingpynbna liang Khanduli. Kim dei ban sheptieng ïa ngi kum ki Khanduli. Namar na ka liang jong ngi kum Khanduli ngim don jingpynwit ïa phi ei ei. Namar ba na ka liang jong phi ngim don jingïakhajia lano ruh, hynrei namar ka don ka jingkhia katne ka hiura ka don beit tang na Umpawiang bad Myni. Ym ki Karbi baroh, ym ki Karbi baroh kiba ïakhajia, hynrei ngi khajia beit tang ar tylli ki shnong. Namar kim ailad ba ngin ïarep shatei ki jaka Birkuna, jaka Birbathi, jaka Umpawiang, jaka Umpawiang, jaka Myni. Kine ki dei ki lyngkha ba ngi ju leit hali. Na kata ka nongrim kine ki shnong kim ailad ïa ngi kum ki nongshong ban ïarep ha kita ki jaka. Kumta ka mih kane ka jingïakynad. Kumta ngi pynshai ïa phi ki paralok Karbi baroh, ym ki Karbi baroh kiba ngi ïashun. Hynrei ngi ïasih, hynrei ngi ïasih tang kine ki ar tylli ki jaka. Kita ki paralok Umshara, ki paralok Hamren, ki paralok Diphu, ngim don ka jingïashun, ngim don, ngim ju, ngim ithuh ruh ïa ki. Hynrei ngi ithuh tang ïa kine ki ar tylli ki shnong ki bym ailad ïa ngi ban leit trei lyngkha na ka liang ka shnong jong ngi. Kumta ngi pynshai ïa phi ki paralok Karbi khnang ba phin ïohi ïa kane ka jingpynbna lyngba kane ka social media. Phin ïohi ba na liang ka shnong jong ngi ngin ym ïakhajia ïa ki Karbi baroh, hynrei ngi don ka jingkhia tang ar tylli ki shnong. Kata ka long ka jingpynshai na liang dorbar shnong Khanduli. Bad ka don ruh kumba ong u Astan Rangbah shnong jong ngi, ka don ka jingpharep na liang ki Karbi ba ka don ka jingthang ïa ki ïing trep, ïing skum sha ki hali lyngkha jong ngi. Kane ka dei beit ka jingthang kaba na liang ka shnong jong ngi ngi pynshai ym don kum kata. Ym don kum kata, namar kumno hi ngin thang ïa la ki jong ki ïing trep ïing skum jong ngi. Namar kine ki hali ki dei ki jong ngi. Kumno ngin thang ïa la ka jong ka ïing trep. Kumta ngi pynrem jur ïa ki briew kiba thang ïa kine ki trep jong ngi liang ka shnong Khanduli. Kumta haba ïadei bad kane ka kam, na liang jong ngi ruh kum ka shnong Khanduli ngi pynpaw ruh lada ki paralok Karbi ki ailad ïa ki briew jong ngi ba leit trei lyngkha shatei, kan wan biang ka jingïasuk. Lada kim ailad, te ngin leh pat kawei pat ka rukom. Namar nga pyntip ïa kine ki ar tylli ki shnong haduh mynta kim ailad ïa ki briew jong ngi ban leit trei lyngkha shatei ki hali. Lada kine ki ar tylli ki shnong ki ailad ïa ki briew jong ngi ba kin leit rep lyngkha hali sha kitei ki jaka, kumta kan wan biang ka jingïasuk. Kane ka long ka jingpynshai na liang ka dorbar jong shnong Khanduli kumjuh na ki Khasi Pnar kiba don sha kane ka area.